manu bi thu ini ujur klau lada piyo I uni ujur klau te sa shim uni bat ketu kebayong de ketung tam bat upian ai bat uso meken te sa sop umni hakani kesla te sa thang kan hapo kading te sa khleh kan tu ko makhleh tungtap tu te ka bang ba kan te yo don pat ki berawan thamai hapo ka channel te jonga leng ba ini video ibarit ini jor klau dengan pentip syafi kan mangi ai bon jat kadawai ke ba ki khamya wat ba menta ka di ketu kadawai penjasti penja ethala bathang yong te ketu ka de ke ju hi kadawai te lada don kitu ki wei ki jing don kam ha kadur khamat ke jong phi te phi don na preng ka wei na kitu le se phi don tang ethala ne phi don tang ka jing thang yong ne te kemot kalong wei ken man penan kami ketu kadawai kemot na do khat news nam shaneng ken te kemut long man pen kam do kan news nam shaneng kador kadai khat lai spa an ru pau tamba kadawai ke rap ha ken te kan tam gi blak kham her ta te ta ka to ka yo vitamins ki dor em te kemut ka bha ke kesni do te kan ni ko pnyang nyu le ru ka rap ha tamba de re ba ka rap kum to te tang u hena hi ken mar senta to ulak larong tamba de ro boyong u de wasau u sayong pat ken te uni u hena pat don jing ta kan ya koi ka khia ka khmat ne ka shadem ne ki khlai ne don jing ta ki hena ki jongi ki pen bha pen ban te phnyang mi nyu phi penan kam bat u powder bakasnat bat ka sabon ka shampoo ka best bha te ki bam yo ala re ki shim ta powder kasnat bat ka phnyang mi nyu te ki doi piles ni ai arjat doi piles ka ma hab di arjat te dan pat ki bele tang u wei ru te kadawai khat kadon ka ba chakadur bat chamet ka dila ka jong kam de re ka ju ken knang phin dep tip nga shu ong be dawai khat teng teng gi be ta shadur kita kile gulmar na bang khlem batai bahare te ngi ai ki ni ki dawai bniat ki bas mashin turu te dawai bp shini dawai mau hau khlai ne hau sang ne te ngi ai ki ni ki dawai te ki dawai ba the ba le ru ki ken thei te kitu hapenan kam arteli ki dawai pangmat ki dawai jak tharu arteli te kini ki ba pang ka shieng ka shuru tur ka yarap pang ki thiru ka yarap tersain ru ka yarap tang ba fi phone nga ken khat wei hado san khnang balai ma phinnom jar ban liwar itu ki dawai te si sa jan hamat pran umju ai re te ki dawai ki jongi bu stage po sora sha mai rang sha nong ston sha sadau sha po matran sha juwai sha kleriat sha nong ston sha mai rang te phila ban yo ikini ki dawai ki jongi te so man leng powder ru le se don ki pasi bam so man leng te phisngo jinjar kini ki so man leng bashu thit kum to ki la do no tang kat no ne phisngo jinjar ban tharu te u so man leng powder ba le hi te u khoi ba don jing khuslai re na mar ba ki bobon na pedeng ki brio ki tip hi bang re ki brio bom ju thok ki sim bang ong em te em ho oi te ho oi ka patam na kata paro kalong pas new ma kata ka de ba shi spa na ka ba shi spa ngam ju kran kai ngam ju thok ken man chu pen bit brio te ni ai ru ki da wai teng teng ngasik klet kum to ho oi ki ni ka sabon sai khmat ka best bha ka sabon sai kli ro ka best bha te ki kumnuan penan kami gitu kita wai shondur be sen be ha WhatsApp dala sen ha WhatsApp padam te phisa ong nga kong an penan kam kumnu ki kita wai nai clear ken ni gitu ki brio ki ba de gitu kita wai ki jongi te la phi yo I kumuni jing thong phila ban le kam ta shu thang be hading kumba kanoi e tharai kumba shipho minute di ai phila ban thang mangate ye tho hok ngam juti phik ni jur cloud me ilok jonga kan itip pada jur cloud tak kadang ngahap kelite kan no minute te uble yo ban kur khui phisia barokhan ye ro itra